Uba Alantri Dakar, Vice President ka United Democratic Party UDP ha ka khat neutrik rimpang ulai thu baka thong bakongsan bat ba khamat e jong ka seng jong u kalong ban penbiang ye kilat sumar ha ka kwat ka khya bat ban ple kilat ai kam ai jam mi samla ha ka ni election arajar arpulai ka UDP kala plat pat ba ye kini ka thong bat ka kular no office jong ka seng ha Boys Road line kra Ulong ru bakaseng kan yaki berkesat dok yap ban yakun ban pendrung ye ketin kasi ha ke kernet bapra jong kariti sensyar kari India lada kaseng ka yo e ka bor sensyar halaki kti. Seng kiba khri do ru ki ginong yakun mengani election tikla yo bunkam sala di konstituensi di ka pensiat hari lainut panhas burom e ba lambor malian iba la pelai por tang ban yedo dekat ban ya pelai yang juga thupat rekam trong United Democratic Party na bentra kan samoi harajar aturan tu harajar atukra di hakni ka manifesto ila kerusai ya ke ba ni ku keseng ni ba ka Jelai berapa way terkam dia ka kuat kerja aman kiliang om tang haka ibormet jom pat nong song snong andai kham tam e hakiliang ka puli puthi karep kariang ka bahar miat ke imlang ka salam ka kam jong kai puthai nongta ka tiu yo kayo pokot habaro kiliang bat kunjuru ka punjing kun thambor ya ki samla ki jongi bakin nang kiu rat ki dentia ki jongi ki baki sim ki rat ki bapher pada kadai ka kam jele kai ni ka kam chmo ka thai ni ka kam ban seng yaki kam na jong ki benta bapher but ban yo yaki ni naka party ni bagi rekam ba ka plataka jong sarkar dari ban rong pit ko biang ka hukum niat yaki sor ki jongi dari benlong ki ba umlong su mo jutut na benta ka roi ka pa nanta saka kebahagiaan membenta kini ki bela songkai bat kumjuru ye ki pelaya blok ki long kumi ki ba syai kunrei bat khantam ye ki tu ki ba ko ki khotmet bat ketiu ya ka jingsem jinge jong ki nong trei asha ngan wadi trei belasngi bro i phai pada syaka Roy kapa segi than no bendong akaba ki suruk long segi snong baro kin long ka mat ka mat do badakam ban onra ya kata kami halia akaba ko khia ka baro liam